Don ki bakali nga sagane ka weke jingkali. Kumno ngin la ban long ki baklan wat haki por bangi shem jing e haga jingim jungi. Ngan persyang ban jubab ya kani ka jingkali jungpi. Don ka weke theory ka babatay kumni baka jingdom dan ka emotional jung bru ka don kum u switch. Ubangi la ban peli bat khang ya ka. U switch ban on dan off ya kata ka jing sngaw dom ya ka jing sngaw si ya ka jing sngaw bha bat kum ta ter ter. Bat uta u switch ka syong hapi lano pin on dan pin off ya ka. Ngan IP da ka nuksa. Shubo menta pimut ban litre office. Bat pibon kam palat ha office jong pi baka don ka function dan ka kunjam meeting. Hashwa ba pin thia pila bu lupa ya ka alam hendru baje. Bat pila thia meet ban pengkre ya kata ka meeting. Haka step ka babut namar ba pila that pim yo sngaw shu ya kata ka alam. Bat pi kendit thia hen yaw shiteng. Marsen kendit pi yo ba pila slam lupa. Wad piki na jing thia jong pi pila sngaw dom ilade namar ba pim yo sngaw ya kata ka alam. Pim don por shu ban shet ya kaja. Pimut ban di de kasha om don jing bam. Bat hakum kata ka por pipe ya ka por pim don por shu. Wad pikre ban late show office. Pistat ya ka kalila jong Henry Marsen mi hasurok pila sakut ha ka blok. Baro ki driver kila stang ban ihon pet shipet. Bat pila dom ya kita ki wepar ki driver hakata ka jing sa blok namar ba ki overtake. Bat kumta ter. Bat hakata ka por pipe ya ka baje jong pi pila slam lupa. Hadin kajing sa blok kumba khatsan minute AA pilait na kata ka blok ba pilap ba omdon AA ru ka daw jong kata ka blok wood pilait ba pila poy hakaja ka tri jong pi bat maphiru pila tip ba pila slam lupa bat hangta martian rung hapo jong office uta utrai lani usahep jong office ula mai pi namar ba pi slam bat namar ba pila sya mai dang step kumta bat haba pitre baro shisngi pimla shu ban concentrate ya ka kam jong pi mentah ka jenggali kalong manu kibaki khle ya kata ka jingdom jampi lane kata ka bad mod jampi shisin perkhat ngila ban ai ya ki daw balai ngidom bat kumbang ju ong phiman lagi por bagi daw kin one bay haga jim jangi bangin dom Henry ke engin jit kata ka syong hangi hato pin ayo uta u switch ban control ya ka jingdom jampi haga ti jong kiwe lani haga ti la jong langidon ya kata ka bor halor lade ban control ya kata ka jingdom jangi hakaba kam lele ke ka bajia shabar jangi namar ngimla ban control ya ka perthai phim ai ya kata ka lat ban control ya kata ka jindom jampi hagakti jong kuwe hapreng jong kita ki badon saudon jangi bat ka man sem jangi kadon kata ka jingrai jampi hagaktin english ki ong there is a gap between you and your environment bar ka syong happy ya no pin ai ya kata ka gap la pin ai ka hagakti jong kuwe lani hagakti jong pi kan mau ya kene lada ki jing ki wan haga jim jongi ngidi ban puson don ko biga theory lani ke experiment kabala penlong da we start psychology uso Ivan Pavlov hakata ka theory lani ke experiment ushim ya we ukseu but unyo ya ka jimbun jongi ta ki umbia ki ba jaw na ka shentur jong uta ukseu habaw yo ya ka jimba ushim ya ka we ka bol but ubo ya ka jimbam hakata ka bol bat haba utit ya kata ka bel ula pelat ya utau kuseu ubala tangan ba bat hakata ka por ukhen ya kata ka umbia ka ba mi na ka shentur jong utau kuseu bat ule bonsen kumni bat hagawe ka sngi ubo tang ka bol klem jingba bat haba utit ya kata ka bel utau kuseu uwan bat kata ka umbia ka ba mi na ka shentur jong utau kuseu ka long kumjuhi la ka don jingbam ne kam don jingbam ru kumta open kut ba kata ka bel ka control ya kata ka jingjau umbia na ka shentur jong utau kuseu kaju kajia haga jing jangi kum kibedu baka kata kabak control ya ka jing sngaw jangi don kabadon shabar kabak control ya kata ka jing sngaw jangi don kibedu kibaju ongkum ni ba lada ki kren kat nuru ngam judom tangba lada ki kren shepang image nga ngam la ban sha kata ka longkum kata ka bel kabak penlong ya utau kuseu ban pemi umbia kita ki kibana shabar ka control ya ka jing sngaw jangi ka control ya ka jing dom jangi markam don hakakti jongi bar utau remote control udon hakakti jongi we kadon sakawe pat ka theory jong ka psychology kabala tho da usik mod hakani ka theory ka bawla khot ya ka theory of determinism kani ka theory ka batai ya ka emotional lani ka jingdom jongi la control da ka jing her pateng kani ka theory ka batai kumni bakata ka jingdom jong ubriu ka her pateng nakik patemen jongki nuksa ngi ong ki jabendru iris lani ki Punjab ha India kilong ki biru ki badam riang
Bat hagri bat kajat benru jong iru don hikum kita kejat benru. Bat bonsen ngijos ngau bagi ongkum ne. Wat jokran thala ya kita kejat kur. Namar baga kur jongki kalong kur ke batrang senam ke bom cumap. Namar bagi kepa temban jongki kilong ke badam riang. Berkumta kata ke jengdom jongki ka her bateng na kita ki kepa temban hagi khun ki kesiu. Ngijos ngau bahaya kene. Kalong kum ke komputer leni ke phone ke bedon ya ke programming system. Larangin tab ya memory card. Badon ya ki film ki basnu tiga tu ke komputer leni ke phone ka pen iru ya ke basnu. Henry larangi tab da ke memory card leni ke programming system ke babha kan pen iru yangi ya ke aka ke babha. Berarti keno ya kita ki kepa teman jongki ke badai ka dau jong kata ke jindom jongki. Leni laraki lebha ki yaro ya kita ki kepa teman jongki. Ya kan ke teori lakhot ya ka theory of determinism. Sakawe part ke teori ke ba uai kerteng ke psychic determinism. Kani ka teori par ka base ya kitu ki bidu ki ba keno ya ki kimi ki pa ki ba ri ki ba sumar ya ki bar ki ongkum ne ngalong ubru ubadom riang kum ne namar bo pa jonga ulong ubadom riang namar ba ka kimi jonga kalong ka badom riang namar ngala im ngala he ngala san hakum kani ka environment bar kani ka environment kala pensnyu ne ka spoil nga kajing keno ya ki kimi ki pa ki bari ki ba sumar yangi nangta sakawe part ka teori ka ba ukhor ka environmental determinism. Kani ke environmental determinism pat kebatai syapang kitu kibiru ke bakeno ya ke imlang salang jongki ke ba penesnyu ya ki. Nuksa don ki ba ongkum ne mensua ngangalong ubru ba jamnur ngatre hok ya la ka kam jonga. Henry hadin balakut ke election kani ke parti ka isi nga. Bat kalastang ban le be nga berkumta ngasniu nokum ne. Ila juyo sngeuru badon kibiru ke ba ongkum ne mensua ngangalong ubru ba sngew lemba. Ngalong ubru ubadap da kajing ej da kajing skopha Henry hadin bala syat kasamla jonga ngala kela ulong ubasnu kumni kumangalong manta don ki bakeno ya kajing duk jongki ngalong ubasnu kumni namar mangalong ubaduk barkum ta terter kini kilai tadi ki teori jongka determinism ka batai om dang kajing batai start Henry da kajing wat benia bah ya korkom im jongki beriu haga teori ka banangkong uong ukhla ulong ukhlai namar kani ka jinglong khla jongki ka longka ek ba hiar pateng nagi kpa temen nagi kmi ki kpa jongki bat la hikay ki bakin long kum ki khla kani ka theory ka ba arpat ka batai kumni namar bangala he ngalasan hakani ka environment wat ladangan long uksu ba jamnot ro namar la pentren nga bangan long wadom riang nang kata kadaw ngadom riang kumni henre ngan ongipi ni long ki beriu om kimrat lani ki robot lani umrat pilak ban pengkelah ya ka jinglong lani ka jingmut jongki lani hagwe pat kaktin ngilak ban ong bangilak ban program ya ka jinglong jong umrat lani jong ka komputer Henry ubriupat udon ka mon la jong udon kata ka jing skau thu ban jit ya la ka jong ka lenti ban yat ublei ula ai u ya ka jing skau thu bat ya ka lat kumnu ban jit ka jing lai loj ban jit bat nalorang ta kibru kidon ya kata ka jing le atakar keten parang ki ong self awareness nitip bagi ta ke jing bar ke jing snu ki wan hangi bat ngamlong kumrat leni urabot ubala banlong umrau ha ke jimut jonga ngakan mau ya ka weka kentin ka baong usim tiror sing ka bahaya nga banlong ubru uban lailoj hayeng bendi ban ya ka balong merau ha ka khet ka jinglong merau om ha ki eki ki ba kenja perthai ka jinglong merau ha ke jimut ka jing perkhat jongi ka jinglong merau kata ka mensem jongi ha ka jingdom namar bakane ke jingdom kalong ka kenrat ke bas nyutam bar kata ka jimbom la jongi ban kontrol ya kata ka jing sngo jongi bat larangi la ban kontrol ya kata ka jing sngo jongi langin kendo ya ki e ke jing ha ka jing im jongi ngin jit ban long ki bakmen ailat ya nga mangan shim ya ka nuksa na ka bible lada pimpat long ki kristan Henry lada pila long ki kristan shim ya ka nuksa jong job naga banta jong itu ki bompat long kristan ngashukwa bani itu pi ujub ulong ubru bala shem jing haga jing em jango umat ya ka jing tenjo ka bakrau tam haga jing em jango haga jo ka sngi la dolut ya baro ki jing don jing em jango udu ya ki khon ki kti jango ya ka spa ka jing don jing em jango kimrat kimreng pat baro la do no haga we ka sngi Henry wat la kataro shem la jet bandom penban uong hatu ngalap man pediang tang ya ka ka babahana uble hatu ngamla se ban pediang ya ka jing sniuro usoi tan ha ka takapor ulong ya uble ba ujub ulong ubru bakhwan jing mentoy
ubom don jing sngo ya laki jong ki khon chungu ula dulut ya ki khon chungu baro Henry dom sngo si namar bo ulong bakwan man toy ailat yanga ngan kata ya ga met chungu pin I kumno unlong ubru badom ublei ula ailat yo soitan ban tenju ya ujob haga met chungu Henry ublei uang yu milak ban tenju kat kabamela ya ga met chungu Henry membet ban kata ya ga men sem chungu hangta usoitan ula penmi da uto jau paro ko we ga met jong ujob Henry buat lakataru siem lajit ban long umrau jong ka jingdom ulong ubalai lot bat namar ka ne ka jingbom dom jongu ya kata ka jing ke bau kundu ha ka jing im jongu badu blei ula kur khuyu na shi phosha ban ya ke bau la du ha ka jing im jongu kumta ha ka bakut ngakwa ban ong ipi sange no ya kata ka jing kan no ya ka we ya ka dau jong ka jingdom jong pi ha ka jing im jong pi la de pi kwa ban lai na ngi jing perkhat kum no ngin le la rangi le bakla ha ka jing im jongi sampai ya kini ke video ke bapau sekalian ke tiang jong ke screen jong pi lani filaman page ya kinu ke video ke bapau sekamon ke jong ke screen jong pi im ya kata jing im le ya kata kam bapin long kan nuksa ke baba nak bentar jong ke we ngin second do pi ha ke par video tar hadu ke por bye bye stay safe